tu beli yo ban kurkui pi lembaga ni kerjaan met ban lembaga ni jingkai di bangan yo ban arshipi dekat bala hi habang apen krek ya ka kubwa ngalele kat bala ban pensu ya pi kenapa pensu ko bat ka pinla ro ban le tela da pisno ko ya tien ka jo uble ka bala kren shipi uble upwa ya pi ba pinle ya kata bat haba pinle ya kata uble ulyo ban kurkui pi amen. Tega jing kai ka bang on rasha pi hanga ne ka jan met ka bor jong ka jing duai. Ka bapot dan ka bor hanga jing duai. Tang pa pi de ban tip ya ka nongrim. Haba pi duai. Pi de ban tip ya ka nongrim. Men hanga ne ka tayo ka bala letno ala hi kai kum no pin yo ya ka hima ka jong uble. Da ka pa pi le e ka mon ka jong uble. Da ka papi puli ba pile ya ka tin ka jong uble da ka papi wai da ka papi duai ru wat nak dan tagi ba shon ki jong pi hang ta uble pa uble kon ble sim ba ko un yo ban shong sa ha po jong pi ba ha ba uble udon ha po jong pi u ban sim ba ko udon ha po jong pi u jisu udon ha po jong pi ba la pendak ru ya pi do ban sim ba ko jong uble ba dei hang ta ba ka jing duai ka pi duai kan long ka bor Namar klem ka jingdam ringkat ka jong uble, klem ka jingdam ringkat ka jong jisu, bat klem ka jing pendak jong mensi makuai, pinam la ban duai, bat kata ka jing duai jong piru, kan namlong ka bajok, amen? Jadi pai bat nga, na Matius kalau nong ka ba apu wei ka dekot ka ba apu ap, ayu ka ba duk ka om. Bat yeki baro kat ki ba pinpan ha ka jing duai, da ka jing nget, pen pediang. Ke Bible ke ong mana himpan da ka jinget ya ke ru ha ka jing duai pen yo pediang. Tina mar ka tangi ni ban tip ya ke nongrem bangin duai. Tak tamar ba ka tin ka jong uble kalau ong pan pin sa yo. Ba kada pi don chi sha ka ka jinget kila pan han re pep shem la yo. To tip ya ka ni ko wei. Ba pi la pan bom dei. Na mar ka tin ka jong uble ko ong kumno ini pai lang bat nga na ujakap kalanong kabasaw kadukhat kabalay. Ayo ka Bible ka ong. Jakap kalanong kabasaw kadukhat kabalay ong pipan de pimyo panyang. Na ba pipan bom de. Nang ba pimyo penlut ken ha kita ki jingkwa brai jong pi. Don ki breu ki ba pan ta ba ki pan ni ka bom la along. Don rum ki breu ki ba shudon tang kata ka jingnet krandan pa kata ka jingle e ka man ma jong ble kim la ban yo priang haba ki yo pa e gani ka khat Bible haba ki le ya kata haba kim yo priang ki sedang ban dom yo ble ba uble ulong ba tho pin pan pin yo han re lapan han re klem yo han re ga kwa ban ong ye pi haba pi pan wat nam pan bom de nama ka tin jong ble ko ong pi pan re pim yo nama pale na mar ba pi pan bom de te ha lor jo ka jing hikai nga kwa bangan ai ko ka jing hikai ba kan long ka nuksa ya pi lagba ka ne ka jing ye tho khana kam de ka jing hikai ka ne ka jing ye tho khana han re lagba ka ne ka jing ye tho khana akwa ban ai ka jing hikai she pi te la don kita ki amur chi kuren kalak jong ka brio ka long ka pasniu dor ba han re ni ulok jong ka i hai ka la ka long ma kana ka pasniu dor How we can see you let jing let capture jingai, but you can do your way real. Utau real ulong kuno, utau real ulong tu pan ki aka lightly, but like panic ki aka lightly, men yo men. Unil real na maru aka lock pajaku ula let nu ong an let chayen and pan ya kuren ka jonga ya ka jingwa ka jongka. Habang la koi chayen ula ong ya kuren ka jongka tu pan kene kat ka hikwa. Pinyo haga ni kasni. Om siya ya ko udon light ni aka bakan pan merekula syuong pan. Bat haba kalapan kalau ong tu pun long yang aga brio ka babah brio hado kata-kata. Ke aka baja marsin ong kumta kalau long shisha ka babah brio hado kata-kata. Bat haba kalabah brio kalau snow sarong bat kalakwa ban yad ka siyo. Haba kala yad ka siyo uskim haba ulah i jing bahabreu jong ni kabreu ulah itu nak ya ka
But hagi de before he seen ba usniam ulai man ya ka no ka pre ula ban shim ban long ka mahde ka jo. But ka e ka baja la ra ya ka shi yesiem but ula pan long ya ka mahde ka jo. Uni ulok jonga ba pri ula le kundo namaro ye ya ka lok ka jo. Namar dan lightly aka ki ba de ban yo sa artli ula ong to ban ka lashri no e ka lok ka jonga. But kumta hi kala kelasri kata kalok kajoku. But habala kelasri mano ban kita nak ya kasri la bread no e kasaba. But habala bread no e kasaba. Uni ulok haba wiyo ya kalok la jong bala sha bread shaba. Ulok ong to ban kalano ya kalok kajong akumba talong. But kalong yang kumba julong. Teka eka jini kai ka pangakwa ban hikai pi halor kan eka benta bawat nompan bomdeng. Lightly ki AKA kini ki bau play pa ban kurku ini shibun hadre la dagi pan bomde penting yo ikita AKA ki ban pan hadre kalong tang ko usau ko wan baka dekno patkam ne patkam roy ya ka AKA ru la dagi pan hi daga jinsta la dagi pan hi daga jins mor man sim kabot karoy la kalong habakin jaman sim la dagi nang pan kade ban roy Hanre kini kim shem la yo haba kila de yo kajing ku shipon ha kadaw kalong balay kadaw kalong ba om nang ban pan dei na ban kata kadaw haba pipan pide ban nang ban pan wat nam pan ya ka eke bom la long la da ni snow tho pat la da let se ban ta hi perkhat pi om ngam le kum no bangan tep la kalong ne em ka mon ka jo blay Rela da pipan aka barokot haba pipin kot yang to jing duai pin ong try la da kalong kamon ka jome to ai bangan yo aka banga pan rela kamlong kamon ka jome ngadam yo bat haba pim yo wat nom dom hanai to tip bakam dei kamon ka jom ublay amen Tini ya chishu shaka tin ka jom ublay yo anes kalong ka bakhat saw barokot ka bakhat lai yo anes kalau nong kabakat sa barakat kabakat lai tega aka ru bahin pan haka kerteng jonga ya katangan le bo yo pendan burong ya upa hau kun kadi ka jingikai kalong ba haba piduai pila duai haka kerteng ko jong ublay upa ba haba pila ya ter ki jing duai ki jong pi Chua ba min penkot yang ka jing duai ka jong ki de pan ha kerteng jong Jisu. Namar balai namar ba ublei ukwa ban pendan burom ya di hau kun namar ba dei u Jisu u balawan man syaya halor ka dei nan na ba ka jong ni. Dei na ka taw ha ba ni pan ki ni pan ha kerteng ka jong u namar dei ba u bolong ka lenti jong ka jing ku. Amen. De lada kumno pat lada pak ye pi ba pen kurku penwai haba pi duai penwai pila duai haka kertel ublei pa ublei kun ublei sim ba koi kamu Jisu ulada lupa hak deng wanda ongsho pat haka kertel jo Jisu henry pila ong haka kertel ublei pa ublei kun ublei sim ba koi kamu kata kalalong kababiang baha kata ka jing duai ka joki himdan kam shu ba chim piang pa yang Jisu hadir, amen. Kadang-kadang lenti jom bajing duai. Tengok kuaban, ai artli ki nuksang aku aban ai japang kini kibriu, kibakan long ke jinggo kuwi pi. Ini pai bat nga kam ki apostel kalau nong kabakan riu berkat kabak artisan bat arun riu. Kam ki apostel kalau nong kabakan riu Henry hamar ka bashiteng senya ukwal silas kilay duay bat kilay ruay ro yo play bakil kinonsa abendi kilay shashkore ki teshi sendan ladan ka jingkinyo jumay ka bakraw kat ban penkinyo no e kinongrem jong kata ka yin bendi te kumne ru la play wangi ka jikha bat baro
ya ki jing khang baro bat ya ki kinjri jong ki baro la loi no ru i hangane ba kini ki briu ki jong uplay ki la long shisha nuksa nabar ba hangni yo i ba la sha le banye ki la sha sempat ki bon tri ba la sha te ki de ki kinjri ki ba he unai ki kinjri ki ba manumala ba la sha pensem bahai ba jingte ru ya kini ki briu ha uta udeng so ba la sha le banye hado kata hanre kini ki briu ki nang ban duwai ki nang ban wai ban yaro kum ha kani ko por jong ka jinjinja don ka to ne ki shakri ki jong play ngako aban ong ye pi haba ki mat ki jing e ade ka jing le ni hangni la ong ba ha ka bandi ha ka wei pat ka kentien la dangin ong ka bandi ka long kum ba ki mat i ka jing le kum ba ki mat ya ka dujo ki don ka to ka ne ki brem la ji i wat haba ki la long ki dong yen ban fly ka kerteng ka jong jisu hanre ha wan ki ni ki jing e ha wan ki ni ki jing le ki thak no ban chakri utra ki pet ka jing seng ki trot no ha ka jing du wai ka jong ki hanre ha ka ni ka singa ai man sim ye pi pet ya ka nuksa jong pol pat usilas kini ki brem ha ka ni ka por ki don ha ka ni ka jing hitom ka ba jo pa na ma ka jing sha le pen ni ki ni kam long ka ba malumala ki ba da jumat laki ki ba da jumat ha ka jing sha sho sha ti ha ki pulet kita ki snow ko ha ya kani ba ki ni le ka jing pet hitom ka long kham arsya ba ni kita hari ki ni ki brem kila wai ba kila ya ro ba kila duai ha ma jong play ngako ban ong ye pi be ki ni ki brem ha deng ka ta ka jing pang ka jing hitom ka jong ki hanre kim dan jing snow si 8 am balingala ban ong ikata na ma ubreu hi uba snow si onnom la ban ruai hari ki ni ki ruai hadu ba kita ki breu ki badan ha bandi ki na ya shashwa kila ruai la ka bense paro kila ruai la ka don paro bat ka bor ka jong le ka piang na ne bala pendekot ye ki kinjri paro bala te bala kom ye ki bala beli wang ya kata ka bandi ka bala set ye ki ngakwa ban ong ye pi na pedeng jong pi kiba haka di ka lockdown let's say pi perkhat khamtam gitu kiba kamai men step kiba bam da mir let's say pi perkhat namar ba pim yo ki kam ki jam pisno do jing kermen pisno pa e da jin jin ja ngakwa ban ong ye pi du wai da ka men sim poro du wai da ka don poro wai ya ro yo play da ka don poro da ka men sim poro men sim play un so wan pan pier na neng ban de ka kamba ya ka ye ka jopi ya ka jing ka jopi wan nam du men sim don chi pun ki ma du men sim han reng ong ye pi la long ki shakri ki jong try ne pi long ta ki long snap e ka den ka jong play ru la pim pat la ban ajin ka pi dang long ta ki khlong ki ba dang snap ki ba khlong ha ka jing long men sim han re wat nam du jing kerman la da pi nang hi ban wa ban ya ro da ka jing men ha ma jong ble pi nang ban du wai ka ta ka jing du wai ka jong pi kan long shi sha ka bor ka ban le e ki kamba kom ba ku la le yo silas ba yo pol ya pi ru un le lam ar ta tin amen ini pen chu shu sa ka wai pat ka nuksa genesis ka la dong ka ba life o ar ka ru pat ka ba apun reu apun nyo apu pra ini pen ayu ka bible ka om ini pen ba nga bat uta ulo ong to pelat no ya nga nabakan sesyai bengot hanrei ulayat ko ngan om pelat ya me labda bela kurku ken ya nga uru ulo ong ha ujakap ka ege kerteng jo me ba ujakap ulayat ko ujakap u angel pat ulo ong onam khachu ya ka kerteng jo me ujakap hanrei u israel nabaku us ye me la yo bor bat u blade bat ki brio te bela jo ru kani ka te ka jing tu wai jong ka jing ai ne ba ka jing tu wai jong ka jing ai ne na ko ban ong ye pi ka long shi sha ka bor ba ka long shi sha ka ba don bor ban ai ka jing jo ye pi uni wang ro pelai no ya na ba ba kan sa shai ber man ana jo ka bo ka na pelai no ye me na ko ban ong ye pi ha ba pi du wai ka ba pi pa yo ju ba du wai be bat me yo blai triang hadu ba pi na yo ju ba na ai ko
nuksa na ka bata ka shnong ka jonga banam tag para marjam ki jonga na ka bata ka yen ka jonga ngala long shisha ka nuksa na mar ka por ka ba para jonga ulang ngop ka ki kam thala jonga ni ka por thai ulang ngop hau tinja ulang ngop ha ka kiat ulang ngop ha ka tim wat u drop through ula di ka jinya shot ka jinya dan usnyo ula i bajrang hang ni habang ala duway na kabanta ka jang utuan ki mga panpundok ng sini nga ban ang wat duway show na kabanta jang uniw brew na ba uniw brew bong ler kam show hanay nga lawang don ka por ka jing duway ka jang nga ba ublay jang nga unsa jupa yan ala daman duway ben nga don ka jing yan ba ublay unsa jupa ba ngala duway ban as nam ublay ula jupa bat menta ula long ushapri uba eat yo blay uba nakan yo rock yo blay nado ka mensin bat nado kedolo namar kata makwaban ong ye pi lada piu ki don ki bahaye ki bahasan ki jopi ki balang ngop lese ki di kon ki jopi ki para ki jopi lani mano manuru bapi don chisha ya ta jis ngo kia ban duwai ben tak pa himpat yo tajuba what like duwai ben Hi tidak pernah jadi dekat ke balai kuai ayu ke Bible ke ong tiga tangan sini kalau ni no halo jahu menpa udang jat like no yang pedal bakulan ko nakas kam ni baka jinga lek ka jang uni ujakap bak uni angel kalau long ke bejur nadu menmit hadu bandar syai bermuat udah pensidang kok ya lah dia hadu ba ular ko nakwa ban ong ye pila da pi duwai na kabanta jomo ha pi don ye ga jing snow pia ban duwai na da pi kwa ka pi yo e ga jing job pen shi tom khop ye la de sha jing ye nga sha jing ye na dam kho se ma duwai nga thai su tia da le em ha ba ngap pat yo e ga juba ngam sham la sang ye ha do asnem nga la dam kho se wa dan ki jing duwai ki ba ship for da ki post nem bu handrai ngayai de bet berutrai namar balai namar bangat don kajingan baladangan bat bet triang yo utrai unjuba bet yanga bat ke ga thong ka jonga kam pat kut tang bangan duai na kabanta ga yeng ka jonga hanre ka thong ka jonga bangan duai ru na kabanta joki baro ti baju ban hadan ga ye ka ban ju ai ya kanika jing shakri amen Katong ka jonga kampat kut tang bangan hikai yapi. Kampat kut tang bangan hikai yapi na kani ka jaka lada ka long punta leno e ka jingjit ka jong play nga. Hanre am daha bangala hikai yapi ha ka yeng ka sam ka jonga ngajudam pat duwai na ka benta ka jongpi. Bat kum bala pendelai kerteng jong jakap chau Israel. Kamot na ka jing bomyo e ka jingkurku sha ka jingkurku. Kumta nga nga duway yapi ba hadu pa ublek unda pengelai ga jigem ka jopi la kalong ka jingku ha ka mensin la ni ha ka met handre ngan duway bet ngan dembe ngan duway na ka benda ka jopi hadu pa nga yo i ya ka jingla kumpa ublek la pengelai jakob ba ngara perang ba ngara donru ya ka ka thong ba baro ki ba nga ajin hikai ngan duway hadu pa ka jigem ka jopi tanda kala bada shisha lada ni borokot ni donya kan ni kejuk pajingot habang ni duwai ni box kan ba yo krai but habang ni duwai ni pechi dom kok ya lade ngangat kata kada ke jing duwai ka ba don bor ban ai ka jing job ni i hang ni yo jaka ko yo e ka jing job ka ba ka wei ka jing duwai ka ba ni duwai ni dai ba yo e ka juba ka thau kan ni ka jing job ka thau ya ka juba amen ini ya cisu channel ting ke jong play ini pe Lukas kalau nong ka ba arulai ka dukhat ka ba sau ar ba sau kulai Lukas arulai sau kulai Ayo ke Bible ko ang. Ulo ang te ko Jisu tu kelmau ya nga anda mela poi ha ka hima jong ni. U Jisu te ulo ang ha u shisha nga ang ha me.
long lembat nga paradise. Kani kadai ke jing duway haka last moment ka badon buat. Ni iu dokat haka last moment ka duway Henry pula yo lat na kata dujok ding bat pula yo mat ya ka jing pen em na ublay tang shi khalit mat. Ngakwa ban ong ye pi ba lada don na peng jong pi ki bahyen ki bahasan ki jong pi ki balale ha shuwa jong pi ki bom pat yo e jing kai ki babyang ki bom pat tep ya ka nomrem ka jin ka jong ublay. Let's say haba ki la shuwa bakin let na kani ka protay. Let's say shuwa bakin let na kani ka protay ki la pio i ba ki la duway ki la khat ka pa di ublay nga ong ye pi ba wat nom du jing kerben ublay pula ai ka jing mak na mar dan ka por jong ka jing duway wat ha ka last moment du na mar bakin patit ya ka danti ha ka baki yan ha ka por ka baki dang im ha ka ni ka protay na mar om dan balaya lam ye ki na mar ka doni ka ni ka way ka jing ai na da ublay la su ban ma nga thrai ba last moment du unnom ka mau su hi ka kerteng ka jong ublay. Henry si siya mo udang lahi ban kerpa yung play nganget tata ka jing duway ka jong kalong ka por ban kentim ya ka mensiem ka jong na marni ki kon ki sila kita kay sa kaknuru haba ki panma nangi haba ki le ba pula ni kroy ba min ma te kakno tam ublay jongi odam ma ya kita ki breu ki bom dan ya kata jing tet ya kata nongren ban ya ni portai ban last moment ki khot kerpa yo ublay da shisha nganget ba ublay umat eti ba nganget ba kata ka jing duway kalong ka bor ban prikim ya ka mensiem ka jonki amen tene pen shushu kam ki apostol kalong ka saw ka khot ka ba life way saw life way kam ki apostol kalong ka saw kadukhat ka balay kuway. Onda kilaya duway te, lapin kanyo ilarana jaka, haba kilaya seng, bala pendak iki baro, daw mensim bakoy, bat kilaya kren ya kaktiet kublay daga jishto. Let's say pipet, piyi kini kishakri ki jong kublay, ki kren ya kaktiet ka jong kublay daga jishto, kim tan ka jing leran, kila, piperkat, kono kini kila. Kani kani kan nongkrem kabagak jin ke jong ublay kalayat po ba kilaya duway bala penkinyo ya kata ka jaka ha ka ba kilaya sen bala pendak ya baro do munsi bakoy kamu dihakan yai duway ha do ublay pendak ya pira ka do munsi bakoy pinlak ban kren ya ka tin ke jong ublay da ka jing shlo la kalong hang no la dala pendak hi ya pira munsi bakoy pinlak ban kren ya ka tin ke jong ublay da ka jing shlo Pila ban duway, da ka jing shilor, nama balay, nama bala pendak ya pido, mensi bokoy, nama kata ngakwa ban ong ya pi, duway, don ka bor ha ka jing duway, ba ublay o dio ban tek yo mensi bokoy, ban penshlay ha ka jing em ka joki, ba ka eke ba pile, da ka jing shilor ha ka kerteng ka jong try, amen. Ini apa cucu Matius kalau nong kabakat nyo berkat kaba artway. Matius kalau nong kabakat nyo berkat kaba artway. Henry ukenja uni jumi no Henry tang daga jingduway bat kabasya jingit. Kabumot ban let back suot don kam ban duway bat don kam ban sya jingit. Let's say pila julet back suot pim sya jingit. Henry ban kitu kibriyo kiyo like now to suot bala syakte. Mane ho epi ketu kadai ke jingai ke jo blay. Henry kat kum ka nongrim ka jing ke jo blay. Pihap ban sya jingit. Nama blay ulah hikai badai ban sya jingit. Dai na kata hak ban le ya kata. Lara pim pat jule oblele. Ya kaba pim pat tep kaya da kowe. Henry menta pinatep hidon ka ban sya jingit chua bak selet back suot. Bat ngakwa ban ong ye pi ba lada pimpat i ya ki jingpam ki jingdi ki basniu pisno ko ba ki dang stang ban ya nanti ki barem baro ki pat hap na ka jingem ka joki ma ong ye pi wat let back soon na ma malayu i hasidong jongi ki don ki bala let ban back soon henrang tok so la ru kala ban sha ki to ki nong back soon ka e ka daw kalong ba kim pat kan kentang dia la
dan ba mi jing di ki bas niu ki patla ban ki no e ka ba ble siam sno ha ba ki let back so e reu to so rung la shaki nama kata ra ki sno tho ba phi dan sang ban ya na ni ka lenti ka ba thamai ka lenti jo ba jing khoi ba phen pen khoi ya la de ba phen san ba utrai what nom let back so what nam ship bang lai ke de ka khat bible ka ba Marcus kalau ka ba khat riu khat nhiều ayu ka bible ka au ni pen khat riu khat nhiều Marcus ông cũng có cái gì kita cũng kia buat yang kita bagian kertas jongai kia bet no yang kita kia keren yang kita lihat berteman kia keren yang kita lihat berteman kamu don kita perkat ni lalong Kristen ni lah dari kita nget ni lalak ban bet suat Henry hab orang banget kamu kita nget how try kita lot yang baru kamu try ulah hukum om deh tanggal lalong Kristen lalak ban bet suat yo ka apan ban ka jingma ya ka jingem ka job hi na mar ka ta yet chuwa ya la de salet back soon but haba pilai ru kan mau pada sha jing yet chuwa na mala lagi ya ta ka tin ka job ble ni nam klat ya ka ka ba tin ka job ble ka ong ba ki don ki tu ki bala yo ong ha smi ka ba khaddo try la be ki so ha ka ta ka job me re try wa pi ki no tre ba man nama kali kim shimla kongo kat pakung kakjen ka jong blai nama kata habang yu ka nomrem bau jisu la hikai bangin lek kum ni hi hapan kongo pat ni hapan yai bet tek na kakjen ka jong blai kata kan van kata kan long kata ka jing duai ka ba da ka bor ka bangin yo ye ka jing job na ka wai ka por sha ka wai ka por amen tingin ya ban ko Jacob kal no ka ba san ka khat ka ba khat riu Jacob kalau no kabasan kalau khat bakhan riu ko ong to ya plano parlo hi ya di jing pala batu ya duai na kabanta ki parlo hi baon dok pen khia ya phi ka jing ka pat binat u bahok tala shibon phi ki parlo ki jonga baharo ki ba pet lan ba kanika YouTube channel let's say pidon ka jing bang ha ka man sim lani ha ka mat ka jing ka jong blek ong to ya pla parlo pila ban ya tho shangi pila ban comments ban ya tho ya ka ka ba pidon kam lara pila ban ya tho pan ba pila ban ya tho kum to bat da ka ba hi comments han re lara pila ru pila ban phone shangi ngin sa ayo number phone pila ban phone shangi ban ya tho ya kita ki jing duna ki jopi ya kita ki jing ki jopi ba ngin la ban duai na ka ka jopi nama kaktin ka jong play ko ong no ko ka jing duai minot ku bahok kala shibon kamu da ka ban minot ban duai na ka banta ka jong hi u play un yo ban juba la ka long na ka banta ka men ne la ka long na ka banta ka men sil ki ba phila ban comments nga kwa ban ong ye pi ho ki kerteng ki pura bat ka jat na ba yo ban ra ma jong play ya ki ni ki jing duai te nga ki yo jing ka khu lek ba kanika jing hikai ha kanika jamie te pila yo sno kum no ngala hikai bangi le ban dak do mun se mo khot bangin la ban duai ba ki jing duai ki jong i baro kin long ka bore ni te to ble yo ban kur khu ye pi lek ba kanika jing hikai ha kanika jamie ni ai mo e ka tien ka jong ble try